Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kinong yalam kasnong nagathain marmain menta kasngi kan riu tarik unai lor kilalai banjureb ya ka PHC ka baha kasnong marmain hakate ke jingle jureb kilasem bagate ka jaka ai jing sumar barkumju ki jaka sa lani ki quarter bala penmang naga benta ki nongtre kate ke PHC kilajot barjulor lut haki babun ki benta namar ka jingslam bar ka jingbam shimkhya jong ka sarkar lengba ka tanat ka koi ka khya ban plino lani ban pentre kamno ya kate ka jaka ai jing sumar lani ka PHC naga benta ban pensuk ya ki pai ba nongsong snong ka thain marmain ki badon kumba khanyo teli kisnong nakaliang uba diran klein rang ba snong ka marmain ulai thu ba yakate ka PHC la dablot ya ka jingte jongka lani ki civil work nadu usnam 8000 khatpra ki barangsa kadai satang ban penbit penbiang lani ban set up ya ki tiar kitar ki balong ki jingdon kam ban ai jing sumar ya ki bapang ki basitam ha kate ka thain Handrai ke bapen lengo kalong ba balai ka sarkar ka penslam ban pli lani ban pentrai kamno ya kate ka PHC ulo ongru baha ka jing sisa ka thain marmain kaladon kam kerki ya ka jaka ai jing sumar la ka jong namar ki paiba nongsong snong jong ki snong ki basha ka thain marmain ki shem jing e ban poi sa ki jaka ai jing sumar kumsha umdan lani sha nongpo lani si ki benta asam ru namar kala jangai palat bar harangkat ka jingjot rathai ka bapalat jong ka surok nakaliang uba kurno timung rangba snong ka khulia ula karpat juri ka sarkar da ka ba uloong baga sarkar kamdei ban penleno e ya ka pisa paiba barkari ban pli ban pendan kamno ya ka PHC ka ba ki paiba nongsong snong ka thain kiladon kam bat khmi lenti baros kata habai de baga te ka PHC ida nang ni no yalam snong ka ni ga ria kamtam ni snong marman te ko mangila ban sotho ida wanang ne banjurep ya gani hospital kabala civil work pala dep na do arjar katra kumba ki paiba jungi ila dan ke jing dawa na banta kani area kamtam ni basa border ila dawa bat ngila pan kat kum ke jing dan kam jong ka area hi bro goi kini kino yalam ki ma khamat di nagadeng sarkar nanta civil work i na do arjar katra kila dap mereka ba sosi ban penpau kumangila bat songtho hang ne galong ba ila i da lagi jong khmat jing trei lani jing trei baladap kila sedang banjot kamtam gi quarter bat kini ga main building te ga penlongo yang is ka dei namar ba ki baro kila dablot te nagaliang hagajing sisa nagaliang ka sarkar ka dei ban set up no jinon kam kitiar gitar nrai ni kitiar di building kini kita kila sedang benjot biang te kani ga pen ni kom kino yalam sinong pun sin ngelayo ban ikendo bat di department nrai ni yo sneo ba nagaliang ka sarkar kan simkia ina kata kadaw ngidan nang ni sin pat ban jurip ya kini hostel kalong sisa kalong badan kam kerki adu kata-kata di ngakwa apa ka government kadai ban simkia ban sedang no ya kini ka hospital ka badan kini border kamtam ni badan ha border kalong gaji ka bokro na benta kamtam kini ki bapang ki bastom ka por bapang bastom jingai na umdan jingai na Singapore jingai na Guwahati jingai na Lumpo kani ka pen jenjar nama ngidon hakene ka thanjungi ki babun ki dei ni sa hanong kendong kimpat biang ka suruk kalenti ka sintin te kane hi ka pen jenjar ni kampam ki hagaliang ka koi ka khia kalong ka bastom yangi hagapor ka bangidon kam le se ela bani gendu hujing sosi namar ki daw ga jing jingai te
Sempat idon kijing sokhia duk kata-kata ba sarkar kadai la kumgun nom kadai ban simkhia ban plino yani ke hospital ka ba yalam jungi kila angnut slam te nakwa ba ka sarkar ka pemerintah kadai ban simkhia namar ba ngai ki baro la biang lot bat stang ban plino bat tiar kita set up te kata kadai ke jing kwa jungi ni ngakren hang ni na kalian kasur jung ki ba kam la bon sen ngila dan ka meeting bat kani hi ka pen plongo balai hadu menta kampat la ban pli na kalian sarkar ti Kumba kan no teli kisnong kidon sane kiban ngat harpo kan ka PHC. idon kumba khan rew hadu kan yo ti ka jingcingai kita kisnong kilong kiba marjan sudah di kumba jingai kamar main kita giwi sinong kumju jingai na asam anung po na dan te kani ka penjenjar ini di kwa ba ka la kumno kadai ban simkhia mardor na ban taban plino ya kani ka PFC ka ba kelang not aslam Te boros kata kumba phi ong ba kan ka PHC kampat pli te boros kata pat hawa ya kapang kasitom ko pa phi don hasnong atha pat phi seli ai jing sumar se ai pat. te khamtam haba kapor kaba ipang istom te bunsen kidon ke balai Guwahati namar ba asurok kampat long kaba biang wala kataru hang no kata kaba biang hang tai ki ba jungi gila persiang menai ki iba pang mulu malangi silai ha hamdan bat nongpo tang kita himbai kumbangalab ko ban Houston na kadau jingai le se pen jenjar ini ada kata dong ko ban Houston pat kani ka sarkar MDA wa kantamu uneu minister badai jungka hel ba presiden song ngai leng baga jing simkhia jungi kani ka hospital kabangila angnut slam kan urlong au news nem arjar arfoi shwaban kut arjar arfoi fulishibat kalau kai ke long ka pendon kam ka pendon kam yang ka banta ki pai ba nong sok snong kom kene ki jing yumo ki jing wan jarap la ne kum bab wan pan i kum ta ki jing e ala kum ba wan yumo wan jakren kum kene ki jing don kam yang pai ba nong sok snong ba da kene ka por kum ban ban thu ala de ngadai ba korno timung badai nong ilam yang kene ka snong bat ka thain hi barok kawe bat hapan aku pe hal bayade bat kane ka hospital ngidon pun ki jing simkhia lor kane wala kata haduk menta ngimpat don kano ka jing yumo ka jing kan ngimpat don kano ka assurance ka bangio na po ka sarkar na kata daw kane ka por ngiyeng na ka benta ka jing bhalang yung upay ba nong songnong ngidon kam ane ngi karpat ya ka sarkar pan pleno kloi hakane ka hospital yung nomar kamtam ngi kipasa kabanaj ngay na ki hospital kalong kai kilong ba pandon kam yang pan pleno nomor ba ngi ban lek sam den ban lek sanong po kalong kai kilong pan janjar ngi kam tam ngi hakapor bang yok khulung ane do kano ka jing pangro nomor ba ngi singai than na ki hospital ka ba ngi sa ang ne bat ka juk por ngaban nga karpat bat nga banrap ya ka sarkar pan pleno kam kloi lane mdai su ban bu teng kum kene ki construction habang iyo ba bun ki construction ke bang ladap andre ka sarkar ka bu pending baik lane ka pan slam baik ki bu por ko gesi kalong kai kalong pan janjar ngi bat ka panduk nong yang ro kam tam ki nong snong yong ya kane ka thain bat ka thain hi baro ka we kam tam kane ka snong barman ngitip ba ka we ka snong ka bang sa din bat ka basa apo ka bordar Assam bat Meghalaya menta ka sarkar kapor ki yakren nagabanta ban yumo ban panbek no put usam yung ka Assam Meghalaya andre habang iperkhat kum kene ka yumo ka bordar area yongi habang iperkhat kum ka jingjo ka development lane kum ki activities mo kalong kai kle ka ba kidai ban pikir bha lane ban pek ban binia bha
khamtam hagani ka sarkar ba ngi perkhat nakabanta pan be uput usam handai klim ki activities hangna po ka border ke long panjenjar hangi bat khamtam ka sarkar le se nakatagdaw ngi ki basa hangna ka border ngi karpat jur ja ka sarkar ba kane ka sta jongi kan play no sen marba lane hapo yong new snem marba ki paiba nong song sungi ka panjenjar ka por sa ka por panlek sa sutal sadu sa Snapur Assam lane teng sa umden mo lane nong po ter te karpat jur ya ka sarkar pan pleno lane ban umdei su pan slem marba kane ki construction ka bangila dep kade ka habangi perkhat ngi kade ka pisa paiba long ka su la susuna lane la supandep kaba supan lut ka pisa paiba ka pisa jong upaiba ka pisa sarkar kade ka pisa jong upaiba mar kata kadaw ka habangi pek long kajing pan slam lane kajing pan sulong len kalong pandu dong yang ki khamtam ki paiba ban ka sarkar bat ki khamtam ki nong Meghalaya hi baro kowe te ngakarpat sa sisin kuma mai phang ini yu mo ini yang inong elam ba kren hakmat yonga kumju hi ban hi nga katpat jur ya ka sarkar pan pleno khamploi kat bala marba ngidon bun ki jing dunong bat ka jing jenjar ka ba kraw tam jong ka area jongi baro kowe dai sebelum Aduh katno ngin syaset patok haune virus haba kalat berlaj nu kadon idai ban simret yaka aya ketika khawit kerkendai kanai kun batikna persya ya kanai ka khlap